Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ringkat lang bat ka Perthehi Baro Kawai. Haka pratarik unai leber arajar arpuai ki village organization ki baha mapo ka cluster Kynshi ki la Rakhe ya ke International Women Day jong usnem arajar arpuai ha ka baka kong purlin maublay ka badai ka president jong ka Mahila Mauthat Ration Block Congress Committee kalalong kum ka kongsan ka balawan bujuli ha ka jaka jong uba Eston Singh Jana Nongben. Kibalaya don lang hagani ka Rakhe ya kabala penlong ha community hall Kynshi Ration ki kentup ya u block development officer ka Mauthat Ration CNRD block uba WB Marbanyang u sordar ka snong Kynshi Ration nangta uba Ars Emle ubadai u finance secretary ka Mauthat Ration block congress committee ka lady help visitor jong ka PHC Kynshi bat kiway la penchong kun shosho ya gani ka Rakhe de ka jingle kai skit na ka wa Kynshi village organization but ka jingruai na ka kenro khat ar jingker village organization abangalayo ekne ka program bangayo ya ka ba chief guest idai ilom kme layale ya ka badai kedai ka singi ko bakrapang nang mata chang phi kilom kme jing sha mangi kirang ba ngemedan daw eru am madan hangne tenrai ilayo ya ka chingkhat sung ba But kawai kumang kwa ban pensai hang ni kalong ba kani gamdai ka program ka ba penbek block ngi suai tang kaching tha ya ki VO ba can organize ya ka bakum kani ka program ban Rakhe ya kani ka International Women's Day ha kani ka singi ya tha ru ikwe VO ki badan ha block hi barok kawai but ala ki changi cluster kira ya le ya kata tenga ngas dap da kacing man ka bakhra bangayo ban ya dar kat bat phi hang ni ka theme jong kani ka International Women's Day lane ka phang pedeng jong kani ka International Women's Day arajar arfuway kaong choose to challenge je ban yele persha lane ban ya khun but ngathrai kacing bu ya kani ka theme ka bakum kani Kalong ban pengendet ben riau ya phi kum ki long kami ba pimdai ban su sengap pimdai ban su sha habadan kanu ka ching nyo silang khmat lane abadan kanu ka ching sha le ben kaladai ka por ya phi ba phin mi ba phin yeng ba phin challenge ya kata ba phin ya khon persha ya ka bokum kata kani ka sngi ka pen kan mau yangi ya ka bokum kata Nata kadam sakabaipat ka sub theme kabang women in leadership achieving an equal future in a COVID-19 world. Kawamot ki long kame kum kinong yalam dan penyo ya kalawai kabaya rengkat kerdan kamtam hagani kapor badan kene ka klam COVID-19. Nilaya yang ba yo senam arajar arfa rengkat kene ka cingpang ka ba haduk menta ka dangdan haduk menta nyempat la bat nyempat long hiru ban ngin ya hensting hoy wat ladan sibur ki cing penchen sur ha ba dai ka lek kawan tre ka ta gayat ke yang ke chongi tenrei nyempat long pat bengin yele kombale menswa Idang hap ban ya da ya ladi, idang hap ban ya pikir, idang hap ban ya bot, kendon ke bangi ban bot. What how news namro. Bar ka bokum kata ka jinglong. Ki bahasa kata men hakane. Ki bobon ki de ki long kemi. Khamtam ki long kemi ki ba dang red khon, ki long kemi ki ba armet. Kane ka jingpang kala kata ki sibon Bar ka kata ya ki hakan kurkom. Tana kata o jong ne ka klam. Ki bobon na ki kim note chu ban lech hospital wat ban yo ban shim ye ki bai kwek ching smar ke baki ki dai ban shim ki long kami abaka team ka ong choose to challenge jet ban ye le persha ban ye khun lada phi kum ki long kami phim long ki breu ki bakot ki bakhya kum no te fen challenge Kumno pila ban yeng ban yele persya.
kuno pila ban yang ban yakun persya ya ka ching sha leben ya ka ching sha nyo silang khmat ka chong ka sarkar hot nagaway ko por sa kaway pat kala persyaman wan ra ya ki an ki ban ya da ya pi kilong kami ki an ki ban pin ko boru ya pi kilong kami bat leng ba kini ki an iba per ki ba ka sarkar ki wan ra nilai I menta basibon kilong kami ki jengi kila kiu hak em lang salang ha hang ni po ka jela Meghalaya jengi tangki DC na prengki DC laingot na ki kidai ki kentai bat kidan sibon ki baipat kilong kami bala kiu sisa haka ching im ke jongki bat kene ka pen I ba pi phimduna AARM ban yang kat kerdan bat ban yang kat bor bat kirang ba mundan daw bala ban nyopo ya pi lani ban nyo silang kmat namar pidai ki kentai ka sarkar kelawan ra ya ka wairu ka an haka bedai bat ka cingkit kam haki sinong ki thau bat khamtam haka bedai ba ka cing pentre kam ya ka scheme MGNREGS ka sarkar kal patha mentaya baro ki VC ba kitu ki ba ka term jang kinakit kam kilakut mentau senam kin hab banjit secretary daki kentai kata kadai ka an ka ba ka sarkar kadang swan rasen ban nagalian chengi ka blok ngilap tha ya baro ki VC ki badan po ka blok bakin le ya kani baladon ki VC ki bala yo banjit sisai ki nong kit kam ya ki secretary VC daki kentai badan bat ki VC ki ban la ban le kata bat ki ban yathu yangi ki om bom dan batre bat bon ki long kemi kim la ban le ya kani ngasngo si bangan yo sngo ya ka bakum kata ba ki dan kisnong ki ba ki long kemi kim la ban sim ya kani ki tingkit le hoy kam dai ka basuk kum ki long kemi ki badang dai ba dai ban kha ban pun ban sumar ki khon ban penbiang ki ching dan kam chung ki baro kam dai ka basuk ban kit ki bakum kani ki kam handai kala dai pat kapor kumoi sadar mene ba phi phinam pele chung mot chu tang ya ka tang ban song yeng tang ban penbiang ya ki ching dan kam chung ka yeng ka sam ha yeng ne kala dai kapor ba phi ru kanya mi ba phin ya dan bentalang ha ka em lang ka salang phin ya dan bentalang ha ki kam pen roi phin ya dan bentalang ha ka ban sim ya ka rai kumno ban kan tiu ya ka sinong ka thau ka chung phi Limbaga National Rural Livelihood Mission kabala pentrekam limbaga ni kisnam ki bala lek hadu menta playo ban form sibon ki self help groups ki sinong changpi bat ni ki self help groups lami ki VO bat kane ngayo I klawan ra ya ka cingkala ha ki sinong ki thau ki ong mo ka cing ya teli ka long ka bor long keme marwai phenam la ban le ai andai haba phia teli lada dan tak kawai ka self help group ru haba phia dan si phongut ki dekhat kata kala along ka bor ka bakhrau ha ka banga tharai wat mangi ki rangba ngila hapan sngap kinong yalam snong kin hapan sngap hapo snong hoy bala da dostur ka riti ka chongi ki khasi glong ba kin thai kim la ban lek darbar kala ban long kum tal ase ka darbar snong Henry hakane ka VEC ka Village Employment Council kane kamdai ka darbar sinong kane ka darbar chang baro kinong song ki badan job card bat haba kidan job card kidan ka hak ban wan hang to ban chiet ya kinong ket kam bat ban chiet ye ki chat kam ru ki ban yarap kham tam ya phi kilong kami Masyam bahama tharasyan don sibon kilong kami ki ba pro jabing Sibon kilong kami ki ba smart. Sibon kilong kami ki ba yo I shalendet kilomba. Ki ba don ka jabing perkhat ka ba kham kraw wat e kirang ba ro. Dai ba lai pat de ba kim jumi na dai na ka daw ka ba ki ri hakendong. Ba ka jing la ran bi ka jong ki katap ya ki. Kata ka de jing shisha. Ndai pat de ngas ngul komen ning ba ka jing wan jo ki ne ki SHG
kani ka jingdan jang ka wio ha kino kisnong kala nang pin slore ki kan thai ki badan ha barok ha ki jakaya kata ngamlen namar ka dai ki jing sha kaba ki kan thai ki bom chumi menu ro ki ba su syong yeng ki ba su ap yeng ki ba su sa jan kembala ong kini kinong kren ki ba la dap barok menta ki la sedang ban mi panya mi perthai panya mi hakikam snong ki kam thau hakikam balang hakikam san hima simaro kilas dang ban mi kim jule ransho na do ba kila dan hapo kini ki SSG kim jule ransho ban yang hakino ki jaka ban kren ni kajing sha habang i phai pade shaphang ba ka ai kajing mot jong kanai kasni haden jong usnam haden ki snam ki balale no kabam patdan kanai ka International Women's Day kabam simpalap ko bor yang ikom gin thai ngidang long tang kom ka to ka klat ka basuda kabam patdan wat lang itrang kat no ban la ai ro ngim dan ai ndai menta ba la dan kanika International Women's Day pade ngilalong klat ka baladap da ka ladang inang ban pendan kami kata kemut kabor kala dan hakikti jonga hakikti jongpi bangin la ai kom ki kentai na ka benta ka bhaga met ka imlang pasalang ka ai commission jong ki kentai ka ba ublai ubo ha ka ne ka sla jong khandau commission jong ki kentai ka long ban pet ya ka bhaga met jong ki khon ki khti ki jong ila shai la chisni ngim dai ban shu sok bangi wan long briu ha ka ne ka perthai ban long kum ni ban shu pet kai ya ki khon jong i bakin la kat bakimon kentai bat sinrang mentangi dan ki khon ka jing jar ki mi ki pa ka bom la ban batai rai pada bon ki mi hi ki sujau umat halar rumpai kim dan kanu kalat kumno ban thaulat ban sandor ya ki khon ki khti jongi na ka banta ka jingpha menta baladan kini ki SSG ki WO om marwai an ai jing mot yapi om marwai ba phinyeng kum hakita ki jing e om dai ba phin ong lada upa jong ka yinga sem jong phiro ubakla hani ulai bakla om dai bala pen ko bor ya phi phin su pen pau be da ka bor ban su ya pura la ni ban su la ban su ya tem bala pen ko bor ya nga kata kam la ban no handrai pa de ka ai kala ya tho lem ke ni kito ki para long kemi ki badan lang bat phi hagi group ki jong phi kito ki dai ban shem ya ka jing ki kle kumno ban sandol ya ita iwai na kilong kemi ya kata ka long ying long sem ki jong i da ka babon phin la hi ban la ya kata ka dai ka bor ka balapan ko bor hangi kan thai bangin long kita ki ba me shakmat ki ba me shaprang ban long kita ki thai prat limti ya ka lashai ka lasisni jong ki khon ki kti ki jong i ki badang bot na den jong i om dai bangin inok sra kumni ringin long kita ki kan thai kin ban lam limti ha kata ka limti jong ka jing bha namar babon sen yangi ki kan thai lasha ban e no ban om ya om barok ki senrang ki bang ong ya kata ja kita ki bale dang man si sngi ngidang lek poi ham tai ha nong rang lek ritep ha katu kalong yeng ka balasha penyap pen ya katu kalong kemi kadang ka badang ap kulas nem karta hajing trai jongka hakper jongka kat no ka jing isang sap ya ikon jongka i badang arsnem kala haban i no bari ulok jongka hatu kan ni kam dai sikajing la be iban kam dai sikajing yo right yang ikilong kemi te haba kumni ki jujia hakini ki hane hapo ri khasi jongi hatu ngi kilong kemi ngi hon mo ban syang kumni ngi hon mo ban klaim dapan keladur yala ka jong ka jaka yala ka jong ka imlang kasalang ngi don kam ban pen keladur ngi don kam ban berkhat kumno bangin wan ra no ya ka syang sok ka syang sngan kumno bagi bor sarkar kin sim kajing kit kle kabakhia na kabanta jongi kilong kumi kidai bantor saprang bandawa ya kani nang baki bor jaka sarkar kidai ban sim kajing kit kle ban yada la ni ban protect la banta jongi kikan thai kata kada ke banta kabakom kikan thai habalapan ko bor habakom kani kasni na kabanta jongi kikan thai ngidai ban sim ya kata ban trai ro kom kita ke basem phang om pade kom kita ke bam sem phang kabor jong ki kan thai kam dai tang menta
dalam perkebun hang ni. Habangi perkat kani ka bor jang ki katai ki don ka bor ka bamayan hadu kata-kata nado ki por ki ba mendai shua ukris. Bat hakapor jang Jesus Christ ro habangi long Kristan ngajum puli ya ka Bible. Bat ngajum pula jing mod ro ya kata. Ka ai kata. Ki jumot don em hadu ka no ka jing shilo. Hakapor basa nak na ya Jesus. Mano bayang hasenda jang kading pna. Isan ran ke jang Jisu ki baslon hado kata-kata kapor basa na pra Jisu kila petkrat shane bat syatai. Ban lat na ka jing syak penyap na ka jing isir kai balale Jisu am ta lo jokading pna. Ki kan thai pat de ki dam ha ka jat jokading pna. Ki kan thai ki dai ki briu ki ba si buj ki ba si bor ki ba khamruna ka ba arsap ki ba trei hok ru ya ki kam. Si sin ba kila rai ki kan thai kila rai bai ka dai ban yap ro ki kan thai kem tep ya kata balai nama ka jinglong hok ka jinglong sida na do ka mensem ka jusyam kan rai ha ki kan thai ti kan ne ka jingjia na do ki por ba mensua jong Jesu ka dai ken ban her pateng la pateng hangi kom kilong bi bang long ka ki kan thai ki bom teng ki bom ri ya ka jingha dai pat de ban sulit tor rai em pat sin tor jong thlen dagi dai ban long ki basa ki basta ba ki basian kumno bangin tor kumno bangin yat tum ta ki kan thai ban ban pau ya la ka jong ka bor hakmat jong ka perthai na ka ban ta ka kam ka im lang ka sa lang te kumno pat de bangin long kita ki ban nang ban ta scam pat de ya ki para kan thai kapan ka baning kam kalong no shwa ya la de hadin pai shwa na ka ban ta jong ki wai no shwa ya la de hadin pai shwa na ka ban ta jong ki wai Kemudian ki ai ki jing mentoi habab la traya ka kam kemud sipun ki jing mentoi ki yo sipun ki ai ki yo tang babu swaya la de hade pai swaya ki to ki ba idan kam la ba ya kata kan long kan lat ka ba ki wai kan yo ya ka jing trai hak ka jong phi nang ta sa ka wai pa de ya shaprang wat kan randing ki don ka wi o ki don ki SSG hne ya ba shaprang ha kalin tiya jong phi pin shem si bon ki deng pin kya si bon ki mau jin thot ki ba phi pin jin thot ki wai kan wa dong ki wai kan wa kajat ki wai kan yo ki jing na jong phi wat nom te ya ba ya ka tai ka thom ka bang nga ngadai ban yo si sin ka singa dai ban yo ka tai ka thom usa u ba hatam u ba nga si sin ka singa yo khat in tan so wat snow pat de ba wat la pila don ka bor wat snow pat de ba pila hajrong ki shinrang ya ki rang ba haba pila ya kanu ka kam la ka dai hapo snom la ka dai hapo balang ni ka dai hang no ro pidai ban trai da ka jing ya tip lem jong ki rang ba snom jong pa jong ka yeng ba jong ki nong sin sha jong kata ka jaka bat ka bak hat du kan keren ya kata kum no ba pnang bante la kam ya ki para kan thai ba long kong ki nong ya lam ban ya trai na ka banta ka pha ka me ke imlang sa lang kata ka long te scam ya lau jong thli te scam ya lau jong thli ki kan thai kamba ong ka tin khasi ba ki dai ki dong shima dai babon sim ni syukran ba ya ka ai ka ba suyo hang to la syukan shisha ba ya ka ai bi sngo na skor ka mon am pa datik pata ka long ni kam long la syukan shisha ba ka la syu ujor ya ka to ka briu ba ka lai kum ta briu lai kum ta klan datik pa de ka jing shisha ki ka thai ki julang kum ta am dai bang ong ya phi rai ong ya na diru rai habab hilang kom kita ki kan thai ki ba start ta scam ha ya lo jong thlit uthlit udai uba thang bat uba thiang lada phi bakla ya uthlit philapan pra wat ya kan ka wi o jong phi ro kata da ka jing shisha lada phi phinang ban sumar lo jong thlit kamot kan ni ka wi o jong phi kan yang scam kan na scam ki ai ki ban mi no na ka sin tor jong phi kan long ki ba thiang om kita ki ba pen wat chu pa dia klumar ya ka ai ru ka bom la long wat long tung ka ta kan thai ka babi ka ba shong ha ki shau ka ka mal ong ki provide ka ba halla kau ka bom don jing mot ai roi rai long kita ki kan thai ki basta ba phi kren ka ai kren na do ka do not kren ya ka jing shisha ba hang ta phin salap ba ka jing trai kam ko jong phi
Ringkat katien ke bapi pikiran kan long kabor na ka benta jok ki para antai kan long lo kabor na benta jok yin kasem kan long lo kabor na ka benta kan ri ba bijat ri subhange thak tilang vida shisha na Kynshi nang ta inwansa ibang saki I pensuk karsentiu na Kynshi SSG na ka group ong ladoi Kynshi mau pen an inwansa I CC jongi nang ta kan wansa ka VO like kaliang kerpat is ketiri subhaban shim kan ka